Ka kanhun ki samlarang ba ka thanyum sning ka balatip kum ka de caring cohorts hene ka sngi haba kenduk ye nonglum khobor hom sning ye ka bala penlong ha school Sati Raja Memorial Secondary School kilabu ye ka jing pentip langba jong kilat pathai khobor bagane ka kanhun kan penlong ye ka winter festival da ka jing thmu ban yarap ye ka school ha ki babon ki banta namar kum bagalong ka school ka de ka bayarap hai ki khna school khamtam ki bawan na ki longyeng ki baduk ki bajanjar kabalong rukat kum ke jingkwa jung nong seng ye kene ke school uba obi rani uba labam kwai hedwa rublei hadin ka jing yui jong kita ki samlarang ba ka than sning ye ki jingdon kam ki babon ha kene ke school kilashim ye karai ban penlong da ka jing pen berngya ye ki pajba da ki program ki baper bat ki jingmi na kene ke program kin pha sha kene ke school haba kran ha kene ke sngi na ka leng jong head mistress kene ke school ikong bala kan tiu umba ila pun pau ya ke jing su komen ke masyika dai e namar ke jing yui jong kene ke samlarang ba ye ki jingdon kam kene ke school ka ba kersian ye ki khon ki baduk ki bajanjar u samla Sylvester Mautho umri presiden jong ke kerhon ki samlarang ba haba kran ha ki lat pathai khobor ula pentip ba ya kene ke festival on penlong ha ka khat sau tarik bat khat san tarik Disember 2024 bat kene ke kenhon kala khot bat wers ngo bahaya baro ki pajba na keleng ga jala bakinwan ban sakhi ya kene ke festival da ke jing temu ban yo ya ke senyang ban ai ja ke school nila seng ya kene ke group ke jungi da ka way ka mission kata ka long bangin no jingrap bat nyerap da ka no ka lenti ka bangila na ka banta ki school na ka banta ki orphanage bat na ka banta ki way pat ki jingrap ki bangila ban no senyang la ka ba penyai ki event ki baper ki festival ki baper bat kino ki rukom ki ba nakaliang ka group jungi ngila ban kentiu ya kane ka school bat ya ki way pat ki organization ki baran ya kano ka kam ka ba kile na ka mentau pai ba te ka jing thmu ka jungi ha kane ka winter festival ka bangila rai bat ngin sapelait no shen ni ki bat advertisement baper ka bangin sapelong ha ka khat sau bat khat santrik Disember snem hajar arpuar hapo madan usning ha banan yo te ka jing thmu ka long ban race ya ka fun na ka banta ka ni ka school Sati Raja ka ba nya don lang hang ni bat I headmistress jong ka ni ka school ni ai khublei lang ya ka management jong ka ni ka school nadu ka managing committee ka sponsoring committee jong ka ni ka school borokhoi ba kila tre bat kila kloi ban ya tre lang bat ngi ka caring cohorts na ka banta ka pit ka biang khamtam e na ka banta ka ni ka school bat khamtam e kini khna school ki ban pule hang ni kumba ngi rungi tip ngi yo I sisai ka jing jenjar ka jing e jong ka ni ka school ka ni ka di ka way na ki school ki bala khampau ha ka ni ka snong sning ba I ki jungi ha ka ba kila sedang ban penmi sibon ki athletes baper ki sports person baper ki khna ki badon ya ka sap ka phong baper ki bala sedang ban pau dan reha bangi wan pat ngi ya ka school hang ni ba kadon ha ka jing e bat ka bakrau nadu ka infrastructure ki duna kalenti singkin ki duna ki toilets ki way ki jingdon kam ki ba man la ka school ka hab bandon kini baro kan ni ka school kadang duna shisha ta ka daw nakaliang ka group chungi ngijit ban yarap ya kan ni ka school leng ba ka da ka penlong ki ni ki event ka winter festival but ngakot ngawere pi baro ki pai ba nakaleng ka pri hunyong trap sobha one kershan yangi ya don lang bat ngi kalong ru ka jingerap ka jingwan ka jongpi kalong ka jingerap na ka banta kan ni ka school bat nam ta kalawei ba pernai jong kini ki hybrid ki bon pule hang ni bat nga snowday ban ai ka jing khublei ba kerpang na ka benta ka jongki pa kila jet ya ka school jongi ban longkum kata ka lat jingerap ka jongki na ka benta ki jingdon kam ki babun ha ka bay day bat ka school jongi ngan shui thu khanai pi khandiat ye ka history jong ka school kumno lasdang bat menno lasdang ye ka ni ka school kani ka school Sati Raja Memorial Secondary School lasdang ye ka house name hajar sau bat ya kani ka school la seng bat la suit la shore ye ka lengba ka jingdon jong ine iba obi rani iba de inong seng jong kani ka school ibaladon ka jingyo I jengai na ka benta ki khna bakin yo ya kata ka jingnang jing start kumta haba kani ka seng rawa ka Riboy Area Welfare Association ka ba mairu ila seng tikila pelong ya ka office hangni hapo umsning patarim kat ba kidang yai lenti ki yo I ba ki khna ki shya shang bat ki deiru ki khna ki bawan na ka long ying long sem ka baduk
kumta iba obi rani ila sedang no ban perkat ba enseng no daka school na kabenta kilong yeng kibaduk kiba janjal khnang ba kinyo ban one school bat ban yo ka jing nang jing start te kumta la seng no ka school house nem ar hajar sau ha ka ba ha ka baning kong dang don tang class nursery hadu class 2 te bat armut kinong hikai kibadei kiban yarap ya kita ki class kibadan nursery KG class 1 bat class 2 bat tang kumbalai phongut ki khana hakata kapor kedang don bat I way I kamera kelas iba la syashna lengba karawa da kinong kit kam jong karawa te kat badan mi kisngi ki por ka school kana kala nang kiu bat ka enrollment ru kala nang kiu bat hadu menta mene kani ka school kala don hadu secondary section bat lengba jong kani ka school shibun ba kilong ying long sem kilayo ya kala jingerap ha ka ba ki khun ki kiti jong ki kilala ban yo ka jing nang jing start da ka bangi ai ka jingerap nam ta jong ki te kumba phi I ru na ka por sha ka por kidan shibun ki bayas nok tilang ban wan ra ye ka ka school ba kan nang kiu shakrang shakhmat te kidan ki bajuan ai sngo bha da ki plakot na usnem sha usnem na ka benta ban yo lat ki khana ban wan sha school but kidan ru kiba wan ra shipun ki jingdan kam ha be de bat ka school kum ki stranger na ka benta bangin yo ban penlong ki assembly but ki dustbin but kum ta ter ki la jingarap na ka por sha ka por ni yo ten re ka bangidan kam ka de ka kamera class kum ba POE but kum ba ka long menta nursery but KG kimdan classroom bat la shipun shong ye ki ha po ka kitchen room te ka long ka jing adu kata kata na ka benta ki khna bangin la ban ai kata ka quality education na ne kata ka jing hikai ka bapaka te kumta ka caring cohorts da ka we ka jingmut ki la rai ban shim ya ka school jingi kum ka jingerap ka jongki lengba ka ne ku winter festival ka bakin sapenlong te nganget scam ba ka ne ka winter festival kan long ka ba job lengba ka jingerap bat ka jing snok tilang ka jong phi baro but POE ka school jingi kadang don shibun ki jingduna nadu ki classroom nadu ka ki buildings kimpat biang ti ki infrastructure ru ngidang duna hadu kata-kata but kat kum kane ka juk ngidon kang ru ban ai ka jing hikai ka bapaka but haka school jingi ru ngi lala ban le shibun ki a ha ka bayde bat ki extracurricular activities tam bangi hikai ki khana ka kwat henry ngi ai ru ya kata kalat ba maki kinang kampen tibet shu ya ka sap ka ba maki kidan ki bandang ban shot ki lakeu ha ka jing im jong ki bat ki layo ban ya perform ha ki jing shot ha ki we ki jaka kumjuru ki banang ban ruai ki layo kalat ban ya pentibet shu ban ruai bat shen ngin sadan ru ki kickboxing class na ka benta ka jong ki khana ka jongi ti ngi hikai ru ye ki kumno ba kinang ban thung jing thung but lengba ki ne ki jing thung ni lala ban yo ya kata ka extra nutrition lane ki kenja vitamins ki ba ni la ban yo extra mo ha bai de bat ka midday meals te kumta nila la ru ban wan long kum kita ki champion ha ka Subruto Cup ha ki South Li ki snam ki belalet nila yo ban long ki champion ha ka bai de ba ki under 17 girls jong ki kan thai ha po ri bohai district jongi te bat ha unde usnem nila remno ha ka final ka badai ka state level Subruto Cup te bat nginge scam ba lengba ka jingarap jong ki jong phi baro le se nginang la shu ban kintiu ya ki khun samla jong ka dong ka than jong ni lengba ka ne ka school hak ba kin la ban kiu ru ha ka sap ka ba ma ki kidan te nga khat nga wer ye phi baro ki bayo I ya ka ne ka video ha ka ne kapor ba phin ya raplem nam ta ka school jong I ru banginang la ban pinbit pinbyang shu ba nginang la ru ban kintiu ya ki khun samla jong ka dong ka than jong ni te khublei shibon ye phi baro ngi sngongu ye phi ngi sngongu ru ya ka caring ko hats ki bala lam lenti ba bangin yo ban poi ha ka ne ka jaka nadu bala seng ye ka school tingi la yo ya ka SSA building
haka hausnem ar hajar Henry mo secretary jungi dan langhang ni ar hajar Henry yo eka school building ka ba ar lak tingka te kala slam ba ka tu te PE menta ka ne ka LP school building jungi klem pak dan repairing klem pak dan renovation haduk menta te kala ajat bat kam ilong shu hiru ban syong lada slap kumut ki kena ki habban ya syaji te men hakaneru mentau slam ni iba kadan ketuga disaster ka bakawan ke air kala len shop lut ya priau la len shop ikitumi e kila paylut te la da ki tho jing tho ki no hikai ka blackboard la ka por bahap slap unang pen khu e ka blackboard te ni shem jing e adu kata-kata but uni uslap ula tuit ru na keryang jong kaneka school building pinyo iba kala jan pra kaneka LP school building ka classroom tengi kuat banyo ka jerap namta renovation ru ken namta ka school LP hakadi ka winter festival ngidon ki stall ki baper bat ki stall ru ki ba ngila barman mensimantang tu hakino kino ki benta ki ba ki stall ngilayo ban penbiang namta te gesngi nangta ki don ru ki entertainment ki jing pen sobha sutanat bat ki jing pen kemen ya ki kelung kena yang ibaro ki bawan ban simantah kate festival kata kelong nadu ki ban ki baneta ma tiga sngi kilong kum ki kentiu mo pniang nang ta ka snow white kat unleash ki donru ki ban ki ba nglayo ban ekran manakani ki sngi ban simantah kate ka winter festival ke badai ka thandar kiem but kadonru ka DJ ka bari na po Bangalore ita ide DJ badi ikentai ikate jung ide I Icerin ti indonru nakalang jong ipalok jing iru bersa one time ka sngi tingin scam ba kini baro entertainment kalong kada kumban persutanat lang ini baro hakate ka winter festival bat nangta kadonru kalakidro ka ban nakalang jungi ka kiring kohot ngilada ban print ban snayaki kum kadak ban race ka phone kata kalong ba ngin pen lekai haga kasantarik kabade kasi last ng winter festival tengi kerpan ya ki ba baro ki baling ilang ba kanika press mania ba ki sobha ban si mentalang na benta ban thit ekini kilakidro kenang monlong kum si benta ban bentalang don ketilang ban don no senyang lang na menta kanika school kabagi labu ang kanika prize yung kilakidro kabade si spa dengka kata fin la ban yo ya ka first prize bade ka scooty kabade ka scooty re kabar second prize pinyo ya ka smart TV kabalai pinyo ya ka mobile phone but ya ki southerly ki consolation prize pan kidai bangin ai pada cash 1,000 tengka te saisin ye weri pai ba baro ki bin ilang bakani ka social media bakin na simanta kani ka winter festival jungi kenang banlong ka winter festival lande ka thong jungi ka job